bersyukur nak keslem jong unongsan Hima. Hadin ka jing pendap ban yaulut ya barok khot ki vote mentakasngi. Lasaki bagi nongkersan jong ke UDP kila ya syat kemen. Namar ba ukertong jong ka seng ulalong unong job. Bat hagani ka jing yakin hoy. Layok sngo bagi nongkersan ke UDP Ryngkat ka jing adon lang uba amazing Kurbah kila ya Rwai de ka Jingrwai Deng Leit. Hagani ka sngi ni kalyang uba samlin malngyang. Hadin ba penbenaya ke result jong ke election hapok ka sokyong constituency bala job ukertong ke UDP. Ula mi yamrem na State Central Library ban Leit pai shala shnong. UDP